Gipiang sang ubaya pibaroki paraloki parajor sa sisin siya kisawayom. Mentaga janmit kilaingut ki MLA iba Gabriel Walang iba Chas Marngar pari Doktor Celestine Lingdo kilalay ban penyaso siya ka parti NPP kabala penlong ya ka kongres mentaban don sa tang uway UMLA kata iba Roni Vilingdo iba la job na melim constituency. Hakani ka video iya pa kendiat sa pangkaan ka bakanglan ban pen aga way ka sing sa kaway pan hadin bala job ya ka election berkata ka day ka anti defection law hadin baka jing ya dia tit kulai ka jurba haka por bataw ya ka sorkar ka balawan ra ka jing senjor ka senjar ka khadar hakari namar ki MLA la ni ki MP ki kloy ban pen na ka way ka sing san pertai sa kaway pan haus nam khat kandai spa prapusan lawan rakyat ka anti defection law kabala perking ya ka jingmi jingrung lai lan ki MLA lani ki MP naka way ka party sa ka way pat hakabala pen phasu shu lani amen ya ka haus nam arajar lai ngangai bona pipidang kan mau ya ka kabala ji haus nam arajar khatra haba Martin M dangko ubala haban risan shuana ka kam MLA hadin ba ulalek ban priaso na ka kongres ya ka NPP kabalawan rakyat ka by election pada kata ka by election iba Pius Marwen ila job kum UMLA bad Martin M dangko uladu sendon balong kum UMLA kajing keli ka bami mentakalong balay Martin M dangko uhab bandari sansuana ka kam MLA haba ulay ban penyaso sa ka NPP kadba kini kilaingut pat ki MLA jong ka kongres ki join direct sa ka NPP klem dari sansua na ka kam MLA kumbang ila kadew sa kaman ka anti defection law ka khang ya unu UMLA la ni UMP pan pen na ka way ka party sa ka way pat penban kani ka lang ba ka paragraph basaw kam khang la ni penduk no ya ka jinglong MLA la ni MP la da ya ka way ka political party la penyaso la ni merge bat ka way pat ka political party tangba kita ki member la ni ki MLA la ni MP ki bat mu penyaso sa ka way pat ka political party kidai ban palat ya ka ar benta nakalai benta kajing don jong ki MLA la ni MP jong kata ka political party ka bakidon lada pai sa kini ki laingut ki MLA jong ka kongres ki balai ban penyaso sa ka NPP kinom ngadah kani ka an kentip seng namar kajing phet jong ki hadu laingut na ki saungut ki MLA ki ba ka kongres ka don kala palat ya ka ar benta nakalai benta kajing don ki MLA hapo ka seng ki ba phet no napo kaseng kongres kumta kajing ya pher hangne ka long bahaus na marajar kat pra Martin M dangko ula phet marway na kaseng kongres ka badon ar huwaingut ki MLA hakitu ki por padudu no ya kajing long MLA kat ba kine ki ba phet mentapat kilong laingut na kasaungut bat ki lain na kajing si amat kerteng haka anti defection law na mar ki lapalat ya ka ar benta na ka lai benta kumbala kadew haka an kentiap seng kublay api para loki para jor ngangai kani ka video balengkot kala pensyaya pi balai kita ki laingut ki MLA ka kongres ki ba phet sa ka parti NPP kindo satia ya ka jinglong MLA wat la ki la phet na ka way ka parti sa ka way pat kita ada video sembiang ha ka way pat ka video kublay si bon kublay si hajar ngo